Tingin ya pai kan dia nak ketian ke jom leh, syabang yo ban. Dua ya pi ban lehans, kin yo ban. Sam nak ketian ke jom leh, ijingnya selok ibalingkot ngangit pada long ke ba, aji mentoy ya pi. Tingin ya pai nak ketian ke jom leh na Isaiah 43 verse 1. Isaiah 43 verse 1. Kektian ke jom leh ka angkum ni. An ong tang itu ipat bang kwa ban keren. Do not be afraid, for I have redeemed you. I have called you by name. You are mine. What shep tieng? Na banga la siu spa ya pi, ala khot ya pi daga kerteng pi long ki jonga. Kani ka wei ka jengkeli banga kwa ban bu agani ka singi. Balengin na kabentaw try. Hindi ba pinjubab? Ngisukwawan kili. Balengin ngan ay himangay kijubab. Balengin na kabentaw try. Kani kijubab hang ni kadon. For I have redeemed you. Nga la sius pa yapi. Hakaklip mat kabangi pediang yu try. La ong ba ngi la day ki jong u namar balay la thiet yang ngi daga dor ba kasnam ka jong utray Jesu. Amen. La siu spa yang ngi daga ta kasnam ka jong utray Jesu. Bat ngi la long kita ki jong u. Tingan ai example ya pikin diat hang ni. Mentala dangi thiet tiar ne thiet mobile ne thiet kali ne thiet kai kai dai. Sisien bala thiet pila thiet mut kala de ka jong pi dai ka de ka jong subuk nga thiet mga ka subuk nga thiet subuk kani ka Bible nga thiet kala de ka jong dai to ka tiar mo ka tiar subuk ka jan ka ro ti hisien bangila thiet kala de ka jong ni timut utu nong diu mla shu ong ban wan ban ong bo de ka de ka jong u ka de be ka jong pi dai nam bat ngi sumar ba hiru da ka de le ka ba ngi juju ban phong ban ai dai kham tam ki jan le juju ban phong ban ngi sumar ba dai da don ba pan ru ni nong don ba pan ka liang kum tu ru ni so kum no di ban ai yo ni yo ki pen jot ne yo ki pen sniu no ne pi ju le te ban ai anu ya nu ru long chị long so si đấy bạn ai chị long công ta cái chú yang apa ya hero utrai la thiet yang ini daga dor ba kasnam ka jong usumar ba pa yang dai mangi bom sut nhau mangi ngi la long kum ki tu ki khon yo mon ni tip la thiet yang ngi ngau thu bangi ngim la ngim day hok shu mangi ban le ai na ban tala di kaktin ka jomai ang len no yala di ma ba ya gading pna ba phikul ba phila rai ba phin ba gading pna phia ban len no yala di dai bun sin hi kadang don bet kata ka jeng sngo yala di bet ngim pat ba shi shai gading pna ka jong trai hisien bala ong bangila la sha siu spa ha kasnam ka jong utrai da kasnam ka jong utrai la siu spa yangi da kasnam ka jong utrai sha bu trai un long trai ka jing im ka jong pi amen ting teng ong every time bangi ngi kran la siu spa ngi la long ki khon ki jong ble dai alam bai ga ni ngi ngom bet beki ngi david tăng ki khun ki jong ublay takadaw ngi lemon ngi klet bangi de ki sakri ro ngi haban sakri nakabenta ka hima ka jong utray ngi klet tingin ya pai nagaktin ka jong ublay na Luke 17 pinlap hang ni mo Luke 17 verse 7 terter ka ongkum ni when a servant comes in from plowing or taking care of sheep, does his master say, "Come in and eat with me"?
No, he says, prepare my meal. Put on your apron and serve me while I eat. Then you can eat later. And does the master thank the servant for doing what he was told to do? Or, of course not. In the same way, when you obey me, you should say, we are unworthy servants who have simply done our duty. Oh, so mare. Tangan shu, patay kandet daga kasi. Kani kaktin ka jong blay ka ong ba uta usyakri ulawan nakata ka ba urep shalingka siya day lapa banlet yo uban rep shalingka but haba uwan bapli habdeng ka jing tan ha pidang taray pidang perkat utu ukenrat ujang unong ali syong pam jabat nga uang kum no kilet shet jing ta day shet jing ta yang but dangala de ban ba mga men sabama me hadin kataru ule bet kani ka kadaw ha kani ka Bible verse ka ba utray upen ujisu hi kaya kani uang kanang bangingin sngo tho bangin num sngo long kun sim tan inom le kun sim tan mar ngila sngo kun sim princess and prince son of God day son and the daughters of God. I'm a child of God. Child tamaklet pa de banhap ban syakriru ni dayru ban syakri nakabenta ban penyari kahima ka jong utray ni ban long kita ki good servant tat nam piwan na kajaka bala na piwan na kai pihap ban serve you try. Amen. Yo pi ni nga kakam ma office ru ngahap ban le kakam utray ru manu ba ay ka tu kakam office ladam de utray pio hise dalam de ka jingkar khu ka jong utray manu ban ay pi panong u ayong pidan kam ru pade ban serve ya uru hakita ki jing syakri ki jong pi hakita ki ba pi let ru ki kam ki jong pi syakri ru ya u kumju da ka ba pi pla ya u. Amen. Pi pla ya u shaki wei pi job men sim u klam aya pi ba pin shulet ba pin shushang kum tu ba pin pendap ki kam henry u ai ka ta ka kam ru ba pin nang job men sim shaka hima ka jong u. Amen. But fin serve ru ya u da ka do nut ka jong pi baro ai ba ka ay kum hang ni kani ka Bible verse kum ba pio mo ba u ni u shak ni u kenrat jong u klam ong thank you you new shakri dai hang ni ka hikaya nga long man sim ba khu u hikaya nga ai bangin num expect ka ay ka bangingin le na bantaw try ngin expect something ken bangin yo henry ka ay ka bangin le kan long bangi iet yo ungi le. Amen. Dai bangin expect na marbang ngale kani utrayon aya nga ngale kani ngan le ben na bantaw try tamaw de ban ay nga kam de ban lom ta la thiet ya pi ning kong pi long marao jong ka pop henry man ta ay pi long marao jong utray. Amen. So ma de da ong marao so bang ban ong child of God Nay, ang marao so bang. Msutanat ataktian marao. Tamam so tanat ji shahi da perkat re utraw kam pelong marao si sha pada yangi. Uklam pelong marao ai kata ka free will. Kaman sngob ha bangin jit hatu ngi kwa si sha ne amban syakriya u. Hatu ngi kwa si sha ne amban le ai na benta jong u. Ompen bor ne. Ompen bor. Le pile namar ba piet yo ulada piet pinle kan hi ko wei ka bangayo naman simbo khut lada ka jingya day ka jing trei ru ka Amen. Talada piet chi shayo u pi don ka jingya day ka ba jan bat u mut pinum kwa ban shushong pi kwa ban le ai na ban ta jong u kan ki kan ni ka do not ka jong pi ni ngam kwa ra ban shushong kom ni
กว่าไปบันเลยไอ้แต่ไอ้บักนี่ก็สิกันลองชิชาการายอย่าพี่ยังไงแบบอย่าพี่เป็นยินดองชิชาตรายเมลาซิวสปาชิชายังไงแต่ก็ทักสนามก็จงไหมนายคุสไลก็ทักกิตกิจิงกิดกิจงพี่นายคุสไลท่าน Do not be afraid บองตราย I have redeemed you นายเตียงนามางาละซิวสปะยาพีละคอดยาพีดากะกระเตงงัดเต็บยาพีดากะกระเตงกะจองพีอูไอฮีมาอูฮีกะกระเตงนาดูกะกปะดันไปพีดังดันหักปะกะกมิวละเต็บกระเตงจองพีdengan ya pet kendiat ini video iba abo mandakas ni scared. What do we do when we are scared? We say the words. Thus said the Lord, who formed you, O Jacob, and he who created you, O Israel. Fear not. Tries to kill me! Some demons live inside her! Fear not, for I have redeemed. I command you! I command you! Finished! Thus says the Lord who created you, O Jacob, and he who formed you, O Israel. Fear Fear not, not. for I have redeemed you. I have called you by name. You are mine. Give me that. Lots of it. That's not going to solve your problems. It's meant to distract from No them. more preaching. Just give it to me. I said leave me. It's not for you. Leave me alone. Thus says the Lord who created you, who formed you. Leave me alone. Mary! Mary of Magdala. Who are you? How do you know my name? Thus says the Lord who created you, and he who formed you. Fear not, for I have redeemed you. I have called you by name. You are mine. Katu ka Mary Magdalene katu pinlap haba nhau ngut kik suit ki ba shong ka po chong ka mdan jing pen khia ra de pio I ba de ke e ka ba utrai jisu le ongala siu spa ya pa tingin ya khabrep I khamat ki jing ni ka por haka klip mat ka bangi ong trai shim a IT shisha
is ngau thoi ke jeng em ga jengim ong shu bengim ha nginum kalon Henry ngintip bengilong save hagakti ka jang utray la thiet ya phi un shem ya phi tai ba koridor tam ka jeng em ka jang hilong si sai tai ba koridor ka jeng em ka jang Pat phai ni ka por la da phi le sting na phi le bom sut nhau ya kita kasnam ka jong utrai phi ngau tho ba phi le sting phem sut nhau phi ngau ka long ka batat re ka de ka baram dor hadu kata kani kasnam ka jong utrai Jesu kalong kabarem dor hadu kata tam don shisha bala baniap na benta jong aba jong pi kum bayap utrai Jesu oh Jesu hu bless you bon trai hu bless you bon trai bakum yangi atrai mesiu spada kasnam ka jong me trai Jesu Leishi bon kintrai ai binginum kenta dor ini kasnam ka jong mentrai ai kan long ka bakor dor tam ka jengim ka jong itrai mangi ki bapat ki baparah ko trai meshem atrai mesius pa kom yangi kitrai Bless you, try Jesus. Dah klamma me saya ingin let try. Klamma me saya ingin let try. Hai bagan ni keski kan long shisha keski ke bangi rai shisha ko pa me long na dong shadong jogi try. Oh nginum shat kelak kan try ame. Aba mejit nginong haot kin try ngilong hok shisha ko pa yung kata kam ko try ka ba melabo ko try kung mangingi shanya ya me try ay ba meron men shanya ingi kita ki kam ki ba melabo ingi kin try pendan kam ingi try na kabenta ka puram ka jong me try shem ya kini ki kun ki jong me try ni ka jaka ay kin pendam red ya la dia kemat jong me ni ka por men yo lut ma me try men yo lut ma me try shisha da shisha ko try men yo lut ma me kin long kita ki warriors ko pa ki ban let ko try ban sam yo ka tien ka jong me try Jesu aku pcuru kin long kita ki prayer warriors ko pa ki ban let shisha sha ka perthai ko try ban pen em ko try ki bayap ko pa Oh, try Jesu ko mabela siu spa ingi men siu spa iki way rukum jo ling bajang i try. Oh, hallelujah try. Oh, kading ko try kan klang ha kan ka jaka try. Revival ko try men tek kin try. Kan long ka jeng pentamai ko pa kin ki kun ki jong me try Jesu. Oh, ki batrang ki basliang kin pediang ko try hen ka por ko pa. Oh, men kner ma mega kti ka bakoror jong me try Jesu ko badon por ka jong me ko pa kin ki kun ki jong me try. Oh, Jesu. Oh. Hallelujah. Kibla pra pat kibla sapre la tau pariaki da jing isne ngam don hindre mem shem la peladu Bang
Israel